Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Ka kynhun jong ki nongsynshar shnong jong ka Dorbar Shnong Madanrting Shillong, hadien ar sngi ka jingjia shah kynnoh mynshah noh ki samla kiba leit bam khana sngewbha sha ka shnong Syntung ha ka thaiñ Mawkynrew, kaba la jia ha ka miet jong ka 8 tarik mynta u bnai Lber 2020, ki la mih pyrthei ban pynrem jur halor kane ka jingleh riewkhlaw ki paidbah ha katei ka thaiñ. Ha ka jingïakynduh bad ki nongpathai khubor ha ka 11 tarik mynta u bnai Lber 2020 ha Shillong Press Club, kane ka kynhun jong ka Dorbar Shnong Madanrting hapoh ka jingïalam jong u Rangbah Shnong u Bah Albes Kharkongor, kynthup ruh ïa ka seng samla bad ka seng longkmie ryngkat ki seng bhalang ba kynthup ïa ka KSU, HNYF bad FKJGP, ki la pynrem jur ïa ka jingleh ki paidbah ka thaiñ Mawkynrew kiba la shim ïa ka aiñ ha la ka jong ka kti ban bym pynmynsaw bad shim ruh ïa ka jingim jong uwei u samla tang halor ka jingsuba ba ki dei ki mynshoh noh, wat hadien ba ki la pynshai ba ki dang wan bam khana sngewbha na ka shnong Syntung bad bakla lynti ha ka por wan phai sha la ïing. Te kaba nyngkong hi, ngi pynrem jur ïa ka jingkren jong u Sordar Shnong mynne, kaba mih lyngba ki lad pathai khubor, ba ong ba ym shim jingkitkhlieh ïa halor kato ka jingjia hapoh shnong. Te ngi la identify ruh lyngba kine ki victim, ki ong ba uto u Sordar Shnong dei ma u hi ba pynshoit ïa ki briew hangto ban bom ban shoh ïa ki khynnah. Te ngi dawa na ka police department ba dei ban kem mardor ïa u Sordar Shnong bad ïa kito ki briew kiba pynsaphriang ïa ka khubor hamsaia ba pynbud nam ïa ka shnong ka thaw ka jong ngi, ka shnong Madanrting. Ngi sngewsih kthang na ka liang ka seng samla haba ngi ïohi ba ki briew ba sha tu ka lain pleng ki dang long dum haduh katto ba kim tip shuh ïa kata ka tip briew ne tip Blei, kumba ngi ong ngi Khasi. Ka ri tip briew tip Blei. Hano ka don kata ka jingtip briew tip Blei? Haba ïa ka mynsiem briew ki kheiñ kum ka mynsiem jong ki mrad. Wat ïa ki mrad ngi pat da leh haduh katto kumba leh ma ki. Mynta ki shu kynnoh mynshoh noh ïa kita ki khynnah shnong ki jong ngi. Hato ki don shisha kata ka jing, ki da tip shisha ki dei ki mynshoh noh? Lada ki dei kita ki khynnah shnong jong ngi ki dei mynshoh noh, te kata ngi la lut shuwa ma ngi ki briew napoh ka shnong Madanrting. Balei ngin shu leit wad ïa kita, lada dei mynshoh noh, balei shu leit wad sha uta shapoh Syntung? Te mynta ngi lum lang hangne, haba ngi don lang ki seng bhalang kum ka KSU, HNYF, FKJGP bad ka seng samla. Ngi da pynrem jur ba ngi da sngewsih kthang ïa kato ka jingjia kaba la jia kato sngi. Bad ngeit skhem ba ka police department bad ka aiñ ruh kumjuh kan leh hi ïa kaba donkam bad ban ym pyllait re ïano ïano kiba don kti hato ka janmiet. Bad katkum ba ngi la ïoh na ki evidence, ba ngi la ïohi ba wat ha ki social media ruh ki la pynlong viral. Te lyngba jong ka cyber crime nga tharai u pulit u dei hi ban shim khia ban wad ïa kito ki briew kiba pynlong viral ïa kito ki post. Namar nga ngeit skhem ba kito hi kiba pyllait ïa kito ki dur hapoh ki social media, kito obviously kin don beit hato ka spot. Te lyngba ka jingwad jong ka cyber crime ba ka police kin shim khia, ngi ngeit skhem ba baroh khoit ki dei ban ïoh, ki pulit ki dei ban ïoh kem ïa baroh bad ban pynshitom ïa ki katkum ka aiñ. Nyngkong nyngshah, ha kaba ïadei bad ka jingjia ha kato ka sngi hapoh Syntung, ngi pynrem da kaba jur eh ïa ka jingleh jong ki briew sha kito ki thaiñ, ha kaba ki la shim noh ba ki la dkhat jubor ïa ka jingim jong uwei na ki khun samla uba tip ïa ka ïing ka sem, uba kit ba bah, ba bsa ba kjah lyngba ita i jingbylla mo. Namar u dei u khynnah uba ñiah kali kit um. Te shi kyntien haba ngi phai sha kane ka jinglong jingman, khamtam ha kine ki sngi ngi ïohi ba kumno ngin dang ong ïa kine ki shnong ba ki dei ki shnong kiba dang bieit. Namar social media ki la long very active hapoh social media. Ki tip ban download, ban upload wat ïa ki dur jong kito kiba la mynsaw. Te kum kane ka jingjia hi ngi pynrem bad khmih lynti ba nangne shakhmat ngin ym ïoh shuh kum ïa kine ki jingjia. Ngim ong tang ha kane ka sien kaba mynta, namar kane ka la dei ka sien kaba bun bun sien bha ba ki briew kiba leit sha kitu ki thaiñ ki shait shah kynnoh bad tharai sniew ba ki dei ki mynshoh. Khamtam ha kane ka juk ha kaba ma ngi ki jaitbynriew mo, ngi ong ba ngi duna kam duna jam. Ngi ïaleh ban promote ïa kata ka tourism. Ka shnong Syntung ka dei ka shnong kaba i thiang shisha, kaba i tynnat shisha ha kane ka ri jong ngi. Te hynrei lada ki briew kiba shong kum ha kita ki thaiñ kin long ka jinglong kum ki mrad, ha kaba kim don shuh ka jingsngew wat ïa ki para mynsiem. Da ong kiwei kiwei ki jaitbynriew, da ong kiwei kiwei ki para Khasi kiba ngi dang sngewthuh, ngi dang kren da kajuh ka ktien, kajuh ka thylliej. Hynrei ngim don shuh kata ka jingïasngewlem, ngim don shuh kata ka jingïatiplem, bad ngim don shuh kata ka jingïapyrkhat kumno ba ngin ïa im lang, ïa sah lang, ngin ïa kamai lang, ngin ïa kiew lang ha kane ka juk mynta. Khamtam kane lei lei ka la long kawei na kata ka, kan long noh kum ka jinghikai ba ym dei tang ïa ka shnong Syntung, hynrei ïa ka ri hi jong ngi baroh kawei, ha kaba ngi dang ïaleh ban kyntiew ïa kane ka kam jngohkai pyrthei. Naba la ïohi ïa katu ka jingjia, ka jingmynsaw jong ki samla. Khamtam lei lei, naba la ïoh ïa katu ka jingtip kaba la declare uwei na kitu ki samla, u Macmillan Kharshandi, la khlad noh ha lynti. Ka pynshaiñ ïa ngi ki riew rangbah kiba peit pyrman, kiba synshar ïa ka shnong ka thaw, kiba ïatrei shitom miet bad sngi ïa kaban ïeng, ïa kaban da, ïa kaban sumar ïa ki nongshong shnong ki jong ngi. Ynda ba la ïakylli pyrthaw ïa ka jingjia kumtu, ba la ïathuh mynta ïa kine kiba la pyntip. Ka jingleit jong ngi, ki samla jong ngi sha ka jaka, dei namar ba ki tip ba ka jaka kaba itynnad. Shi paralok ka dei ka birthday jong uwei na ki paralok jong ki, ki ong ïa ngin hikai shatu, ki leit da ka mynsiem kaba itynnad. Phi la da mutdur ba ki mih lehse mynstep na ïing da kaba kren ïa ki kmie ki kpa, mei ngin hikai shatu ka jaka. Ym don kano kata ka shin kaban ïohi ba kata ka sngi kan long ban ka sngi ba khatduh jong utu u samla. Nga sngewthuh ba ynda la poi sha ka jaka, la dei ka por rem miet, shu wan kem dum, ïa wan phai noh nangtu. La sngewthuh ruh kumba la ïathuh da kine kiba la mynsaw, ki ong ba ki la bakla lynti. Ba ka dei ka sien ba nyngkong ba ïaleit shatu, la kylli na kine ki nongshong shnong kano ka lynti kaba ngi lah ban phai sha Shillong. Te kumtu ka mih ka jingshah kynnoh, ka mih paidbah, ka bom ka tied, kat haduh ba u samla, haduh ka la jong ka jingim. Na ka liang jong ngi ki nongsynshar shnong, na ka por sha ka por ngi ju ïakynduh, ngi ju ïasyllok bad ki bor district, bad ki bor pulit. Ba la ju bthah ruh ïa ngi da ka bor sorkar ba ngin don ka jingïatrei ryngkat ryngkat bad ka bor aiñ. Bym don mano mano ba don hok ba lah ban shim ïa ka aiñ na ka kti jong ki. Rangbah shnong, ka dorbar shnong ruh kim lah ban shim ïa ka aiñ na ka kti jong ki. Kano kano kaba ïapher hapoh shnong hapoh thaw, kano kano kaba ïartatien hapoh shnong hapoh thaw, ïa kano kano kaba ngi mih shngaiñ hapoh shnong hapoh thaw, ka dei ka kamram jong ngi ki nongsynshar shnong ïa ka wanrah mardor sha ka jingtip jong ka bor aiñ. Kaba phylla ha kane ka thaiñ ka long ba kaei ka daw kaba pynlong ïa kita ki nongsynshar shnong mynta ba kim lah ban tem ïa kata ka jingjia. Ba na ka liang jong ngi kum ka dorbar shnong la tieng pyndun ka poi. Ngi pynrem jur ïa kane ka jingleh, ïa kane ka jingjia. Ba nga sngewbha ban ong, kawei na ka jingbakla kaba khraw kaba la leh ka long ba ki shim ïa ka aiñ na ka kti jong ki. Ba lyngba jong phi ki lad pathai khubor, kwah ïa ka ban pynsngew ruh sha kiba peit, ïa kiba sngap, ïa kiba ïohi ïa kane ka khubor. Ka jingduh ïa une u samla Macmillan Kharshandi, khamtam na ka ïing ka sem, ki kmie ki kpa, men ki para kiba mynnin ngi la leit dep burom. Ba Bad nga la shong da ba kmie ïathuh. Dei une kein u la khaw. U bylla man ka sngi ban leit kit um. Ba ïoh bai nong wanrah sha ka kmie mei shim. Pyndap lem namar ka jingpang jong ki para. Lada wa kum uta u samla uba ngi sngewthuh, ba tip ni, ba tip lei, ba tip ni ka seng. Ka ïing ka duk noh. Ka duk haduh katno ka jingthan ka mynsiem. Kam dei tang kata. Ngi kum ki nongshong shnong baroh mynnin ngi la ïalum u paidbah hapoh shnong. Bun bynta. Pynpaw ïa ka jingsngewsih. Ngim don kano kano ka jingthmu ba ngi ruh ngin ïaleh lem kumba leh kiwei pat. Hynrei ngi kyntu ba kum ki nongshong shnong, kum ki nongshong shnong ka ri kaba la tip ïa ka ri ka ri. Hato phi sngewdei mo ban leh haduh katne? Na ka liang jong ka dorbar shnong, ka pynpaw ka jingsngewkyrpang ïa ka police department. Kaba mar shu ïoh ïa ka phone call, bran bran ki la ïalum ïalang ban ïaleit sha ka jaka. Ki la peit miet, paralok shi miet, haduh mynstep. Kat haduh ba la wanrah ïa kine kiba mynsaw bad ïa kiba la khlad noh. Ïa ka jingtrei shitom ki jong ki bad ki la leh ban pyndep hok ïa ka jingkyrpang. Bad na ka liang jong ka dorbar shnong ka buh kane ka jingkyrpang. Ngim kwah ba kane ka kam kan shu kut noh tang ha kane ka khyllipmat. Hynrei la kumno kumno, na ka liang jong sorkar, na ka liang police department, kan pyndep ïa ki aiñ ki kyndon kiba ka dei ban pyndep. Bad na ka liang jong ka ïing bishar jong ka ri ka jong ngi, ngi khmih lynti ba ngin ïoh ïa ka jingbishar hok. Ba la dei bakla nangta, nga ïohi ba ki riewsniew kin shim kabu ban ong ba ym don mano mano ba lah ïa kaba la ïeit ïa ngi. Lada ka long kumta, ka ri ka jaitbynriew kan buh ha ka jingma kaba khraw. Na ka liang jong ngi ka dorbar shnong, ngi phah ruh ka jingsngewlem sha ki kmie ki kpa, ban para jong u Bah Bilon. Na ka liang ka shnong ngi don ryngkat bad ki. Kumjuh ruh ïa kine ki longïing longsem jong ki samla kiba dang don ha ki shah sumar. Ngi sngewthuh ïa ka jingkhia ka mynsiem jong ki. Ngi sngewthuh ïa ka jinglut jingset. Ba ngi sngewthuh khamtam eh katno ka la ktah ïa ka bor pyrkhat jong kine ki samla. Ngi ki la lut thiah lut dem, ka mynsiem ka syier. Ngi duwai ba ngi kyrmen ba phin ïoh ïa ka met ka pyrkhat thiah. Na ka liang jong ngi, dorbar shnong, ngi don ha syndah jong phi. Kano kano ka jingeh kaba phi shim, wan shakhmat, ngin ïasyllok, ngin ïakren. Kaei kaba ngi lah ban ïarap, ngin ïarap na ka bynta jong phi. Haduh ïa wai, kane ka long ka khubor na ka bynta ki nongshong shnong jong kane ka ri jong ngi. Ki don kine ki jingtharai sniew, ki don kine ki jingngeit beit kiba ngam lah ban mutdur haduh kane ka spah snem kaba mynta kaba ngi im. Kumba la ong da iwei i longkmie, la ïanang ban pyndonkam mobile, la ïatip ïa ka download, ïa ka upload, ïa ka internet, ïa ka Facebook, ba kumta ter ter. Balei pat ba kaba kum kane ka jingtharai sniew, ka jingngeit beit ka dang don? Te na ka liang ka jong ngi ki saw seng, ngi dawa ba ngi tip bha ïa ka aiñ jong kine ki sordar shnong ba ki dei ma ki ban ten ïa ka jingkulmar hapoh shnong hapoh thaw. Te ngi dawa na u Syiem Khyrim ban shlot mardor ïa ka bor jong u sordar shnong namar ba u la pyndonkam bakla ïa ka bor jong u. Guilty concern kaba ngi ong na ka bynta kiba leh. Lada phi sngewthuh ba phi la leh ïa kaba bakla, nga sngew ban ong ka dei ban long ka sienjam na ka liang jong ki ruh ba kin shlur ïa ka ban shakhmat. Ban ong hooid ngi la leh ïa kaba bakla. Te ïa kata ruh ngi kyrpad ba kin long kiba shlur ban pdiang ïa ka jong ka jingbakla. Ba ïa kaba ki la leh kin wan noh shakhmat. Ka long ka bor jong ka aiñ ban pynpaw ïa ka aiñ. Lamler kumto shu kren shu kren. Hadien ba u la leh ïa ki kam la shu u bakla u dang wan sait khuh. Te lada ki kwah ba kan shong suk shong shngaiñ, te ka mut ïa u dei ban pynshitom. Te ngin sa ïa peit pat kiwei ki lad. Kane ka kynhun ha ka jingïakren bad ki nongpathai khubor ha kane ka sngi ka la pynpaw ruh ïa ka jingpyrshah halor ka jingwan pynshai u Sordar ka shnong Syntung ha ka 10 tarik mynta hi u bnai Lber ha Shillong Press Club, da kaba pynksan ba ka shnong Syntung kam don kti ha kane ka kam thombor. Katba na ka liang jong ki arngut na ki khyndai ngut ki samla kiba la leit bam khana lang ki la ïathuh ba uwei na ki rangbah uba la ïadon lang hadien ba ki la wan mih noh na Lakhlaw u dei uwei na ki rangbah uba la wan ban pynshai ha Shillong Press Club ba ka shnong Syntung kam don kti ha kane ka jingjia. Na ka Press Club. Te marmar hangto ki pyntip noh ki ong dei te u sordar shnong ba instigate ban shoh ban dat ïa ki khynnah. Halor ba ki la ong ba ngi dei na pok shnong Madanrting ki dang bom ki dang shoh. Ïa katu ka jingjia kaba ka jia ha tu sngi ngi leh. Te ka dei ha ka por namar ba ha katu ka miet ngi la ïoh ban phet shaklam ma ngi ba don hangne. Te dei tad haduh mynstep te. Mynstep nga kumta hi 3 baje lai shiteng ma nga bad une u paralok jong ngi, une u paralok jong nga uwei ngi la ïoh ban phet noh shapoh ka kali jong ki pulit. Te dei ha ka por mynstep te ba kine ki shah bat ha utu hi uba wan kren hang hapoh ka press meet. Dei une bad une. Ki dang bat, ki dang bat, ki dang shoh, ki dang kynjah. Ong nga, nga shu ong nga em lem ki la ïeh ïa nga. Tang nga kham tbynti, tang nga ïa na khang na kha, ba nga i don ka lad ba meh, tang nga i bud ka lad ken. Ong thok, ong thok la ba nga sa, nga kren ba shai ma, to thap shuwa sien. To thap biang, te nadien, la don ba kynjah duh, tang nga kham phai shadien ba tip ïoh ki leh ïa na khmat, tang nga shu tbynti tang tu wei ken. Sa shu pang kuli ba na, ong hok ma wan sei mynnin. Ong sa ki na sap sa khlaw mynnin, hana balei na kham wan rapat sini shapoh jata. Hana, ha kane ruh ka mynnin mynnin ong ba ma sah sha khlaw mynnin. Tang ong don wei khynnah Jerry. U dei nong king lieng sti pa si sti balik mynnin. Ong khat ïa uta. Te uta ruh shu ïarap ong hoi, ni don nga li la meeting sha khlaw. Te ma la ni sia da. Te mar ong tai pat wan ki shnong ki la rah ruh dieng ken. Uta u sordar don lang, rah ri ki dieng, wan lang ko shai ki pulit. To shai kata u khot shai ki khynnah ki na shtien. Te la wan rah ri ki dieng ki nga la kham tension ni shipang tang nga. Shong la ka shong ba ong mynta nga u post. Te ong ta ki wan ki pulit ki. Wan ki pulit kata ïa byrngem hi pat ïa ong ïa ki pulit na em ïa ni khynnah hap kren sha. Nang kren sha te ki pulit na em ka police station. Ki ïa byrngem hi pat ki ong em. Hap shong ngan bat shong ine. Te ki pulit ki ong la wan sha tu ki CRP baroh te ki ïa palat to tang ïa shong ha kali ni.